Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bam da kasni. Kadkum ki khubor ki bala banlom la yathu bala yo penyap ki shipa US Navy yash pongut ki le no Houthi ha gajing hiar thma jongka ha kasni ningkong. Ki shipai jongka US Navy ki la pengam sendon nyalai teli ki ling jongki ehrang Houthi ha gadu riau basaw bala yathu ba ki shipai jongka US ki la ha ban yonting igde ki ehrang ha ba kawi ka charge marks tabaket mar ki la pha jingtip mar shaki shipai bakla syasiat hakti ki ehrang Houthis omtang kata ndai ki ki ehrang ki la siat ru ya ki helicopter ki bayat pahara ha ka duriau basaw bar ka dei halor ka ka jing shlur palat jongki ka bala pelong ya ka US bakan siat kala bat pinjot thiau ya ki ling ya pom jongki bat penyap lot ya baru ki ehrang ki badan ha ki ki lai teli ki lim ha kasi sajan ke US kalasiat penhabru ya arteli ki namding ki bala penher ki ki ehrang na Yemen kani ka jing ther kala jong ka US ka de hadin baki ehrang Houthis ki la hiar thma la kombashis pa asin ai ha ka duriau basa ha ki arto yo bala dem ka bala penthot ya ka let ka wan jong ki charge ha ka te ka duriau ka ba penyaso ya ki riba pher jong ka perthai ha ka ket ka ba bar ki jing don kam ba pher